Hakasngi ke baka Meghalaya Truck Owners and Drivers Association MCTODA kala penlong ya kejingalang ban ya mirjengmot halor ki kam ki be day bat ki nong nya truck ke bakala penlong haka ar pulai tarik nailar arja arpusan ha Hollywood Hall light core kala don ru kejingakran bat ki nong elam ke all kasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA. Hakani kejingakran ke baka jingtmu kariban don kejingat lang ke AKMTTA habapan jingkersar na ki nong elam ke MCTODA habaya day pagjing dawa ka association kila pensngau ya ka jingya lenti jong kaseng bat ki mat jing dawa. Habakran sikilat pathai kubor usamla balajit jirwa udukot ke executive committee ke AKMTTA ulaong ba arsna menta kala yat baka association kala dawa ya ka sarkar jala ban khang no ya ki kali kamai tourist ki bawan na ki wegi jala ban rung shaki jaka jongak kai pathai henry ka sarkar kampat le ai halor kadi bat kumta na kalyang jong ka association kapan ka jingkershan na ka MCTODA ban yarap lam yaki hakani ka benta. Nalor kita ulaong ru baha ka arpa hunru tarik unailar arja arpusan ka association kan sepenlong da ka jing ki syong kelan mengor ban penpau ka jing persya halor ka jing penmi ka sarkar ya ka policy ban ailat ya gi kali shimat ban kamai. Hakani ka jing yelang jungi tengiwan hakni jong ka MCTDO mo jong ka truck commercial truck. Te ka jingwan jungi ru nakaliang jong ki tourist association hakni ka jing yelang jong ki kalong ba ngiwan pan jing yarap naki ngiwan pan kata ka jing kersyan naki mo ba ya kini ki issue jongi kini ki issue jongi bangila ekon menta arsnam kajing demand jongi naka sarkar ban khang no kini ki kali banabar ban spot tourist spot ai ban ailat segi kali lokal mo ban kamai ai te kini ki demand jongi barokhai menta la arsnam bangila demand naka sarkar tambang pat poisno sno te menta ka sengi ngiwan hang niru ban pan jing kersyan kini ki MCTDA balong ki commercial trucks drivers ma ngi pan jing yarap naki ngi pan jing kersyan naki ban kersyan la ka issue jongi kumbangi kersyan ka issue jong kiru ki demand makiru menta nakaliang jongi ru ngila ngin sa ngila ada perkhat ba lamar ba kanele ngila yakun nadu muswa baka jing kamai jong kini ki kali private kalong penduk nong yang ngiru umdai tangingi wat di ka sarkar ru halor jong ka revenue kum ki taxation ki road tax ye brokhai te nakaliang jongi ru ngila debu kata ka dorkhas ka sarkar baki de ban cancel ba ye kini ki permit ye jong kini ki private kali ma tangba haduk mentaru ka sarkar kam pei phang te de nak ta kada ba haka arpun ri tarik mentau benai agas ini dan kata ka jing kelan mengor ka jing syong kelan mengor hani apo PB kanang bangin yo pen sngo biang ka sarkar ka demand jungi badru ban persya ikani ka polisi ba ai thmai ka sarkar na benta ki kali private amar ki kali private lai kila long no makni senan ya ka ka jakpo jongi ki driver ai barokhat marmaki tangkatak su kimdan kam ru kimdan kam ki ya be number plate bali ai tika bun bedu nong mangi kan ngidu nong mangi hi baka sarkar kadi ka baklat bin amar ba mentala arsnam ngila yashong kita ki round table conference kumbo ang maki ma ka round table conference la arlaisen nang tapat ngilaya wan kendu UCM ru ula ai kata ka assurance ba I will do this at the earliest ma I'll do this, I will sort this out at the earliest Tambah mental la jendap arbanai menta bengiwan kendu uru. Hadu mentaru si kenten du kim ai. Te ka penpau baki le klet te ka isu jeng ki berit bariai baro. Te kim kemau hi kumno ka ya ka bangila ya kerana kitu ki meeting kum syapang kita ki reciprocal transport agreement ki beladon lupai ru. Ngila ada keren kita. Ka solution ni ngila ada ahi mangi. Tambah hadu mentaru ka sarkar ka le kelut kampai ra sunu hanre ka ailat mani kini ki private entities ban kamai hani hapo ri khasi jantia jungi kalau along kumta hi lamar ba kala sulong no ba penbang tang man penjam no ka issue lamar ba akatu ka meeting ngila ong nginya pelong na kajing yaki ndai tharai tang man penjam yangi man sulong man penbang man pentiang ban ong ngalai umit tang ba umit sya ban tap po center kila keni no kalau along kumta hi ban khain te lamar ba ka kami te hanu kata ka solution ngila ai gitu ki cut kisla gitu ki bill si ai barokhat kini ki jong ka reciprocal transport agreement nang ta ngila ai example ka badan jong ka andrai ka transport agreement jong ki bat ki way ki state si ai ngila ai lot ki example barokhat ka badan balong bai nakaleng jong ka kendon bai andrai haduk mentar wat UCM ru ulek kelut wat ka transport department ru ulek kelut wat Minister of Transport ru ulek kelut wat ka tourism ru ulek kelut tingin pas ocean no te like na kata ka jing syong kelan mengor jungi te ngim dan lat dan lenti syo ladang ngim yo rungi hap wat ki way ki lenti
lamar ba kadai hi ka kari kata kari lai lot kari demokrasi bangidan hi kalat bangin protes. There are many forms ki forms of protest. Mengila amdai datang ke sit in demonstration. Henry ngila ban syong kenja hangga strike. Ma ki kenja hangga strike ne daka statehood strike jong ki kali berokhat. Ngila ban le jat peki jat. Kamdai datang baka kani ka jing kelain mengor kadang long na ngila adep ya keren kat tu ngila keren dak basuk dak bajai handrai mentah ka sarkar kam sengap kelek kelut te kani kala along no ka second step jongi ngin syong kelain mengor dala adep kani te lada ka sarkar kam sengap ang niru ngin nang penjur syusyu ya ka jingi ki jongi Habatin pej bahagi kishab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.